Ka jingi kop khwai dok kha ka bes bha prolok ka badai ka jingi kop khwai dok khabam ka bala priya ida iba kinjai bad iba emnendo ka jaka ka dai ha Nongspung West Hill District kapung ka badon harut jong ka Srokba National Highway ka bayai lingba na Sornong Stoin Hasor Shillong ka tarik ka dai ha ka khadwai tarik banai bhanreu arjar arpusau on flight jaka lane undi tiket nadu ka porsan beje men step kata ha ka khadwai tarik banai bhanreu arjar arpusau ka bay tiket ha kate ke jinge kop khwai dok khabam kalong lais patengka si tiket lane siruang bat pniyo perlok ye gini ke jing ai subha ki basu tenat bha baningkong unyo khadwe hajar ubar unyo 10,000 sanspa ubalai unyo 10,000 ubasau unyo 100,000 ubasan unyo 8,000 bat nalor kite ki price ki ba khamhe ngidon shu ya ki artali ki group kata kalong kum ki concession price ke baningkong kidon hadu sipauteli hak jingyo ka ba 10,000 tengka uwe pulok rawan bat ka ba ar kidon sipauteli hak jingyo ka ba news pa tengka uwe pulok rawan ha katai kesngi on don ru ka lucky draw kumta prolok ha katai kesngi on flight lane on di ke tiket nadu ka porsan beje men step kata ha ka khadwai tarik banai bhanreu arjar pusau ki do kha ki barem ki don bun ba ha katai kapung wadla kalong kapung ke barit ru ndai la the thma shu kumba si kuantal nru posan kg tam ye ha ka step jong kalai trik banai bhanreu arjar pusau kumta prolok ngi kermen skam ba pinwan ha ka te jing kop khai dok ha ka ba ka dor jong ka tiket ru kadai ka bang yala banyathit daki pajba ki babun ki kermen ba ka jing kop khai dok ha ka te si kan long ka ba itanat bar ka long ru ka ba yai be khuble sibon